Ngam sngew shalai shuh te phi ban leh video. Namar balei nga la bat ka plastic. The plastic bag. Nga la bat ïa ka plastic bag te ka daw. Ngam sngew shalai shuh te phi ba ngan leh video namar balei nga la bat ïa ka plastic bag. Let's go. Ngam sngew shalai shuh. See you. La la la. Wow. Nga ju riwei jngai. Nga ju riwei surok. Te mynta hadien ba ngi khlem ïoh jaiñ em ban thied te ka daw ine i guys i ong ba ngin hap leit khap shñiuh noh shaphang. Nga te ngam khap re wat lada ka shñiuh ka la long kum ñiangñiuh. Ngam khap re namar balei. Pang khlieh. Te ka daw. See you guys. Bye bye.